Ya ban pau ke jing sngongu yo belai na ka banta kani ka sngi ka ba krau ka sngi ka ba sa jingkan mau yangi kum ki prabangai ke bangi yo ban wan poi ha kani ka snem ka ba pastor bibi po sngap ila wer yang ngaru ya ka ban ya poilang ha kani ka sinong bat ka balang ban lek pek lek mi ya phi ki prabangai ki badon ha kani ka balang belai ha batau pen pau ke jing sngongu na ka banta jong phi lang baro ki prolog projor ki ba pek long ba kini ka jingkren ha kini ka por ngamla lemda kenmau ye ki sngi ki bala lek no men bau shakri jong trai I wok moina po ti I banawar jantia ila poi house nem Pravusan prapunriu ha kotor ngadang long kena samblah ha kata por kumba life house nem la bantam banduna ha kata por lei wei na ki riurang ba ki bau bleu khot syakakam jong u I batrang basliang ya kaban yalap ya ka ktien jong bulai ban ailem ya ka jingkrku syaki wei pat ki briu ki ba kloi ya ka ban saskor ya ka ktien jong bulai ila yalap syaka tu go I than jong I bat kumta ila ya lumlang yang I hakotor ya ka ban lek ban wat jaka sene nang ban lengkot hagada por ngalawan poi hagane ka snong habatau da ka ba laptha ma I ban wan ban wat jaka ban yalap ya ka ktien ka jong bulai komta house nem pra pu pra ngalawan mi sene ya ka ba iwok moina bat nga bat ibahal bat katu kat nengut pastor lamin hagada ka por ingi layo ban yalam hakane ka snong hangne tela khain nado kini kisnem hado menta la dap lai pun rius nem arbenai khandai sngi ka jing pet state jong gapor nginam lap bayok sngiao ya ka jingyai lenti ha ka jingim ka jongi kom ki bangai nagawai kapor syagawai kapor ngasngongu sikat dai na ka banta jong phi ki para bangai ki bayawan lang bat I pastor bibi po sngap ke banasok rengkam bat na maureng keneng lam dajar garteng rei ngiwan ni wei nagawai ka snong wei nagawai ka snong bat ngapat ngalami nakarkana namar la syong la sa hangtu la don gikti kun gikti la pek lang ni kabalam ngalami nakarkana banwan poi hangne ngau ban ai khublei kerpang naga banta jong phi ki para bangai ka balang ublai hangne habatau ba phi dang yai ne hado menne ka sngi ngidam de jing sngo kumen la de pidon tang shiying hanrei naga jing ya he ya san pilayo ya gaban ya mi ying pila poi hado sawying ki khun ki kti ki jong phi ki lasdang ban he ban san bat haga bangi yo I ya phi ngidam de jing sngo kumen sikat dei ba phi yai ne kene ga dei ka por haga ba ka ba lengkot ngakwa ban ya selok tang artli ki banta naga ktin ka jong blai naga shithi ka jong u Jacob ka shithi u Jacob ka shithi u Jacob lanong ka manangkong de khot ka ba ar pu ar hado ka ba ar pu nyo ngakwa ban selok tang ine banta jong kene ga ktin ga jong blai haga por ga balengkot nampar ga por ga la yai state tongin ya puli shithi banangkong jong u Jacob
te tolong phi kinong le ya gaktin bat om tang kinong sngeu daga ba syukur no ya ledehi naba lada uno noru ulong unong sngeu ya gaktin bat om unong le une ulong ubri ubakmi thu ya gakmat kamet jong u hagayit kmi namar ukmi thu ya lede bat ulek no bat kumne ru uklet no ubakum no ulong handai jar ubaya kmi thu syaga hukum bajanai kaba kajong kajing pelai lot bat unyai ne une haba umlong unong sngeu ubaklet no handai unong le yakakam unlong ubasuk hagata kajing le jong u ladau no noru hapdeng jong phi umut bau long ubaru blai haba sumar yala uthulai hanrai ura syukur no yala ka do'nut kata gajing long ru blai une ubriu kalong ka bathala thaling tongin duai aingu ime gukpa nagabanta gaktin gabakodor jongbe yarap yangi hagani gapor bangin yo ban palai jingut hagi jing hikai nagaktin jongme nang yaga bakan long ke jingker khu nagabanta jongi lang baro bat ngedengai atai meme ong hakmi nganga long rengkat bat phi halagasngi hadu kabawai ke pertai ngingai ki kulang ki jongme langi don khandiat ngot hagan gapor bat langi don hagan ogonoga rukom kenrat ka bangi don menta hanrai me don rengkat bat ngi kena kakten jongme kan yo jaga hagi donot ki jongi ngek me don rengkat lang bat syakri jongme pendan kam hagan gapor kenrat bore yelo jong syakri hapo sarngiu kadeng nagal beri jongme kenrat kai ka ba mi na ka sentul jong kan long baik ka bala yalam domon sim ba ku jongme haga ka tenje be ji sung duai amen ngira pule na gaktien ga chong blai ka ba yathu yangi kalong ba ha bang yosnyo ya gaktien ka chong blai kamde bang kut yangi tang ha ga bang yosnyo blai kwa yangi bangin le ya ka bang yosnyo kajinyek kajia ha bang yosnyo ya gaktien ga chong blai kajinya kajia ha ka bangi osngau ka tien ka chong blai bab la da ngin osngau ya ka kum no bingi nang ban le ya ka tien ka chong blai ka dei ka bor ka bakara ka tien ka chong blai ka don ka bor ka bakrao ha ka we na tien ka chong blai ka nam long klem ka bor ka don ka bor na ka tien ka chong blai lawan ra yingi ha kata ga dur ka bangik suk pan skau thu ya ka uno ubriu nega briu habadon kano ga jingle isai pendon kam ya ga yet ban khmi ya ka khma bat ka yet ka ya thu kala ban ya thu ya ga dur jong ka ne ka met baro shiren yeng ngingin amla ban pek alade namar kikmat jongi ki don syate syakmat bat ya kene ga met baro shirin yang nginam la ban yo iya ka hanre haga jing start ka ba blay u ai yo breu ban peni ya ka yit long ba ka tin ka jong blay ka bali tu lepak bat kum ta ka pen suk yangi bangin pek yalade yo don jingmong hakas jangkinep jongi yo don kano ka dur ka dar ka ban sniu dur ya ga jingong renyeng jongi hashwa ya ka bangimi na kano ka jinglek ka bangin lek langit ka dei bangin lek sige jing yesai
Lada day bangin lek syaki jakang ya thok. Tata ki beriu ki syait pendon kam ya kayit. Nang ba kin la ban snow thu ya la de ba kin long ki bala bit hagariam ka big. Ban pek ya kayit kam day ka basniu. Namaru bleul ai snow bha yangi ya ka ne ka met haga dur ka jong. Ka kamram jongi kum ki riu ki bala ngai ya ngi de ban sumar khoi ya ka. Nado ka sentur ki bniat. Nado ka dur ka dar snyo. Kata ka day ka kamram jongi ban sumar khoi ya ka. Ban pek yit kam day ka basniu. Ni pek haga dur ka ban pan bahabriu. Ban pan itnat ya ka jinglong renyeng ya ka bau bleul ai sngop ha ka jingim jongi. Tele dengi pek ya ka yit bat nginom pan bahabriu ya ka. Ka syukut tang bapek. Kata kumbalong ka dur ka ba menswa kum tahi. Lada day ba don jing tingit Klem pengkhoi kasak kum tai. Hanrei ban pek ya kayit kalong ban pen baham riu. Yaladi. Tene kadai kajing keren lengkot kajing kabeng kwa wan ra ya ka. Sya ka ketin ka chong belai. Kaga dekot kaba arbung riu laong. Hanrei jar bakmi tu sya ka hukum bajanai. Kaba la pelai loit. Baga jong kajing pelai loit. Bat uyai ne une haba umlong unong singew uba klet hanrei unong le ya ka kam ulong basuk ha kata ka jingle jong o ban pek sa ka tin ka jong blei ban pulia ya ka tin ka jong blei naga tin ka jong blei ngila ban itu ya ka jinglong bat ka jingim jongi ka bana sepo ya ka bakayit kamla ban yo i naga tin ka jong blei kaya rap yangi ban pan sngotu yalade ba ka don ha sepo jong ka jingim jongi ka bangin nang pantikna ban nang pan bahadur ya ka hakmat jong blei ka tin jong blei kadai ka yit khme jong ka donot dei ka yit khme jong ki jing perhat ka tin ka jong blei kaya rap ya ka jingim ka ba shimet jongi batu blei nang ba ngin bidur hakmat jong blei ka ba yo snyo ya ka tin jong blei bab ka ba le ya ka pen suk ya ka man sim jong ubale ya ka tin ka jong blei aba yo snyo ka tin jong blei kadai ka bor kadon ka bor ha ka kajing yo snyo ya ka tin jong blei kawan ra ya di jumot jing perkhat kiban nang panjanai ya ka jing im kajing yo snyo ya ka tin ka chong blei kaya rap shibun ya ba yo snyo kajing wan ha kajing ya sing lang ba yo snyo ya ka tin ka jong blei ka don kajing ka khu ka bakra la don kajing ya thu khana uwe ure urang ba uong kum ne lada shayo ngila ban pha tang iwe idkhot jong da ying ban lek thet jingbam lada ki kit dau kho lada ki ra da ki jing kit kino ki jai da ki pla ki ba he hanre tang uwe unong lek yo ban thet i ki jing thet baro ki jing don kam ngila ban ya bam lang hanre ya ka kten ga jong blei ban pha tang uwe udkhot ka ying ban lek se ying mane om la ban wan ra ya ki jing bam ba ka jaman sen don kam wei pu wei udkhot chong ka ying ki para ba ngai don kam ban wan ha ka ying mane namar haying
Kentang ka jong boleh don jingbam. Ya ka mansim. Ka jingo snyo ya ka tien ka jong boleh. Kaya rap ban pen snyo thu ya ka jing im jong di simet. Bat u boleh. Kenang ban lengkot. Hagi jing ya day. Bat ka ne ka jing im ka jong ni. Lada ngim lo snyo ya ka tien jong boleh. Ngim la ban snyo thu ya ka lenti ban poi so boleh. Handai ka jing yo snyo ya ka tien jong boleh. Kaya rap yang shibun ya ka ban perkhat. Ya ka jing perkhat bat ka plan ka bau boleh. Plan na ka banta ka jing im jong ni. Boleh unamon ka weru ka mansim bakan jot. Wa baro bakan poi sya ka jing kela ka bembut. Banyo ya ka hima bakhuj ka jong. Ngan poi sya ka wei pat ka banta tongan no ya ka ne ka banta ka wei. Ngan poi sya ka wei pat ka banta ha ka jing ya dei bat uthlek. Ladau no ru da pedeng jong pi. Umut ba ulong u baru boleh. Haba sensyar ya lau thlek. Handai udah syukur no ya ka doknut. Kata ka jing long ru boleh une u beriu. Ka bat hala thaleng. Haga jing ya dei bat uthlek. U bau boleh u bu kerpang naga banta chongi ki beriu. Hau thlek deu de khot u bah pedeng jong ka dok bat ka met ka bau boleh lebu yangi. U don ka bor. Don ka bor ka bakrang. Ngaken mau senong kendong jong ni. Mad bangin ang yaret ukuba. Bat ka don ka kenhun bagi ni kinong song senong. Kiri orang bak jong ni. Hagapur babet lene thong yau jing thong ukuba. Kum ta don kam hadu sau po san po not. Kia bat ya ki senar. Ki deng ki baladit bah. Bandung ya ka kendau kenang bakan long teliu. Kiri orang bak ki senrang. Ki baklany. Bat ki kenthe ki vut. Ban thep yo tau kuba. Haman laga kendau. Ki don kam hadu sau po san po ngot. Kawai ka langka. Haden bala thang ya ka. Habadala boy ka ayom. Jong slap. Nang ba ukuba unmi. Kung ta kita ki senar ki liat dong ya ka kendau ban long teliu. Bat ki kenthai pat. Kini at hep. Yau sembai ke ba. Kung ta ka kagar. Ka por ka bekiret. Ki ya syet ki ja. Ban ya bam ki nong terei. Ban ya ais ngau bahai ki namar ki tu ki bawan. Ki wan ya rap ngau bahai. Batu terai langka. Kiro ki syet ke ja. Ban ais ngau bahai. Tomta. Hitit. Hapdeng jong kine kinong syet. Kiro kan thai. Juo i. Manbangi dang kena. Kile syet syalangka. Bab. Kenang ba. Kin ngau tu. Ya ka jing bang jong ki jing syet. Kisim kendiat. Naga Nagi sebok jong ki jing syet. Ban penjauh halang hok ti bat ki mat tu thlek. Bat anda kimat ki ngau tu. Bat ka melu kam ketang. Bat ka melu kan membelat. Bat usaman kan nasat Ban kan long pedeng. Nang bagi jing syet kan bang. Ka jingmat jauh thlek. Ka bor jauh thlek. Haka si sakon. Kane ka dekhot met baro kalai hun jelot. Kalai ngau tu lut. Ka bor jauh thlek. Bal hariwar jangkia jongi. Haka por banganang hana sambla ngai. Syait lejing seng bah. Yo i ki kiu he. Bagi syet ya selasha. Bat hangta ki penbu lam bat ke sini. Hangta ru ki sim ke pelah kendiat.
ban mat shwa ban sam sheki para bangai bat ki mat yo ba blat sini lane yo ba thiang sini handai kila tenju do thulek uthulek udon ka bor ban mat nang ba ki dong bam kin bang pan bam neu thulek laong yu uru hagawe ka banta uthulek ulong ka ding ladingem sinshar yu kapan plo yagi klau giftat naga bor jo uthulek ladingem sinshar kapan long thma yaga sinong ka thao balong ru ya uthulek ulong boyka haga duriyaw ba yaga leng ka bahe dagi bor jo ka baitha yaga ban phai siya diang bat siya mon uthlek ula ban phai ru yake imlang sa lang uthlek uyalammu yaka balang bagan ya trelang bat uthlek ladengim nang ban pendon kam yo kapan jot ru yaka balang namar kata ngihap ban husiar bah ya uthlek namar uthlek udai uwei udakhot ubah pedeng jong ka jing im jongi kum ki beliau ki bau beliau bu kerpan namar kata kum ki bengai ka jing pulei ka ktien ka jong blei ka balos nyoy ka ktien ka jong blei ka don ka bor haka banle ya ka bang yosnyo ka yarap yangi banle ya ka bayosnyo ka yarap yangi shibun ban penduna yo ya ka jing patha ya ka jing padia jong thulei nimde ban shim keliang ya ka bang yosnyo handre ngin dawat benia naga ktien ka jong blei ka yarap yangi ban pen sngotu naga ktien ka jong blei bat au thulek bang yosnyo ya ka babha bat ya ka bakordor naga ktien ka jong blei bat nau thulek ubangi pensyak skor ladeng nang ban pensyak skor kawan ra ru ya ka sneudur jong ka jing im haka jing im bashimet jongi dei na margata ong ka ktien ka jong blei hanne kata ladau no noru na pedeng jong pi omot bau long ubaru blei haba sin syar yalo thulek harai udah syukur no ya ka donut ke jong wat ya ka donut ke bakar pang ke bau blei bu uthlek ula ban syukur ya ka ladeng em sumar ladeng isnyo bangilan long ru blei hanrai ya uthlek bat ngem de sendong bah ka syukur ya ka donut anda uthlek ula padia samadan ka donut kam long syu ka babah namar kata haswa ya ka ba ka donut haswa ka ba uthlek un padia ngi hapan perkat hakum ke bagai namar kisngi ki bakado kisngi ki bamenta uthlek uday upa padia bah haka jingim jongi ki beriu jia haka jag ben riu jongi sniu dur hagi snong ki thao sniu haga imlang salang dai ka jing bomla ban sendong yo thulei ka ba kham kong san ngin hap da husiar bah haga kam imlang salang haga jing dai bat ka palang ublai ka bala thet da ka dor ka snam jogo to ngin long kitai ki ba sumar yalo jong thulei nang ba nin na ban ban phai she ka diang bat she ga mon ya ka leng ba haduriao ka jing im jongi ka long kum ka leng ka bang im ha ga de ka perthai ba long ba uthulek u jongi kala ban pan sniu dur ya ka jing im jongi ba long ba uthulek jongi kan pan bhadur ya ka jing im jongi ha ga de ka perthai
Blay unyok ban yarap naga banta jongi. Hashwai ka mangan syong nganam la klem da ken mau. Ya ki por ki bala lek no. Ngam juk poi perkhan. Bau blay unyok ban pendon kam yang akum ne. Haga por badang samlah. Ngam juk duai. Imei jongai de iriu duai. Ngam juk duai. Hadai tai imei jongai im juk thai. Ya kaban pengken mau yang abangan duai. Itai mai jonga im juk thai. Ban pha yang ngaji jing sing. Hamrai itai jing kren jong imei jonga kata ko por ngampat damut ya i kalong ka kata ka bai i perhat. Namar ha kata ko por ngadang bang bah jing lek football. Ai ngok yo blai ha jing lek football ru ngampat ngat saka kiat ko laki wei ki laya le ha kata ko por ndre ngas ngok yo blai langa bat ya ke bisa jong ki klub ndre ha kata ko por ngampat ngat. Ngadai tang unong bat unong ket kiat ya kita ki para ya le football ha kata ko por udai unong ket tiket bakin rong syak ketar don ko por ngangam ju yo rum namar lalut kapisa ngam ju poi perkhat bo blei udon kata ka plan ka chok mei jonga ibaduai kawe ka por ikpa jonga ila kwa bangan long driver nama intet kali dai mei iduai ong ngalapok sniu na do badang pun ye i be idein yakit ya ba ga kam go jong blai hanrai license lai wat la syukur da utrai kali na marin ket artat ke kali bat long driver artat uli kaya nga hanrai license lai wat ukelaktin ha ka bakhat do imei ong ngala do wai blai umsha kai ga bajia hadu kata ngam skau thu imei thia ha ga por ba ilapang do sitom bat kum kene ka kamera bat hang te la shetja te ka por babam jang khap ri ki khwat tang ba yo i mei re don bang duai na ka banta ka ja ka bang bam ro ka por an re ai ngo yo blai imat ki jing kan ju ki ba blai lu sha ban pen im ya ka jing im jonga ha ga ka por nga poi ha ka pen thor ka ba kata ka sngi ka ba ngasa setang marwei namar lalu ukau i men rang ba ilek pai hisnong rei ngapat ngasa marwei ngalalur ye kita ki jingri komta ha ka den bangal dep sum komba prak dai beji man step la pelaj ye ki moy namar bachit ka sngi komta ngal dep bam komta ha ka ga por kat bangadang syong la wanung sut truaj ubat nang ne ha kata ka por ngak sai ki ngak sai ki jap ya le ban pertam lai syu ha kata ka por kan mau ye kenteni mei bat ngong jisu ya rap ya nga jisu ya rap ya nga tang ha po do not tang ha po ka mensim nganam lai syu nak sentur hang tang yo i bau tau suj ba susan upet bram ha kata ka por bat ka ne ka sne do jonga bro chi sgi ka shifting nadu kata ka por nglas dang balong dong duai ai ngok yo blai bat udu yo ban pendon kami nga nadu kata por nga pengtentang ya ladi ngong blai bok pa haga du ko jaka memon nga nadu mentangan no paro bat ngan bot ini yo blai udu yo ban pendon kam hagi katto kat legi benta i bang yo ban sekri utrai bat yakit ya ba ka kam ga jong blai bat la poi nadu bakalang ga bumut la plong ya ngaru bangano ban poi lang bat sekri jong trai wo mai na i balanik no ikpai bat bang to blame ker khu na ka banta ka na ki slong na ka banta ka burom jong blai amen